Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Project Director ka Meghalaya AIDS Control Society ka Dr. KL Yaurot ka loong baka jingkran jongka baka wei ka daw jong ka jing sapriang uknyang jingpang HIV ha ka jila ka de na ki driver trok ka de na ka jing shongkha pathar namar ki driver trok ki batre shabar ki myo banwan phai yeng shibnai ne albnai bat anda ba ki wan phai yeng ki wan ra ba uknyang jingpang na ka jing shongkha pathar bat kani ka penong ban pen sapriang yeuni uknyang jingpang kalong bahalor ka jing pensngo ka MCTODA ka jing jongki na kalyang katanat kan penong ka jing lang ka babanya bat kan sarra ka nish ki bor bahalor kalong baki bayo ya uknyang jingpang HIV ki tulot bor bat kimla banyale persha ladawan ki wipat ki jingpang namar ka bor yada na ka metla jong kam don shu hendai lada ki pha sumar ba di dawai kin kham yo bor te ka jing wan jongki hangne ga long ba kipan ya kajing yarap kajing kershan nakabenta jongki mo nomor ba ka program jongi hi kadai bangi ay ga jing pencai ki berish khangani ka HIV ti kumba kalami hi ka kubor bangala ay yang to ba bon nagi ki brio ki bayo ay jing pang kadai hapo is jantia but kumba ong no ki truckers ni ki transport ki dai hi wei ki ba penpriang to ba jing pang tinga kalemut hi ban ong badai tang magi ba kibana jantia na ni kelong all mo te ndai hitang kita kidan sibon kilat kiba kadiga kacang jing pangai chabi ga yo ban rum sha ubreu mo namar kumbang la batai ngala persai yang to ba kidan south di ki route of transmission warna gitu sampai 4% kadai gitu bangi ong gitu ba jing yang poi kha pathar mo casual sex kumbangi ong te kumbangi ihi ba kini ki truck driver ki transport workers bagi ang menta mo kidi kidai ki ba ka jing trai jong ki kalong pa ba kalong ba shate la kam mo ki haban trai arpusau into news ngi mo kim dan shisha kata ka por bagin dress ane bagin thia teteng man meru ki ya ndai nang ta ki haban pendep ira ka kam jong ki nang ta pate ki haban deliver mo ya kata ka eke kam ko baraban shet ki tikani ka bu jing ya shisha ya ki mo namar ba kata ka jing te jong ka kam hi kimla ban let shayeng shasem ha ka ba idon kidan ilok lani ikon namar teng don napdeng jong ki ba kimpoyeng haru shibnai lani si arbanar kidan napdeng jong ki kani shisha ka bu ka jing teng ha ba namar ko bangi ihi dukan ne ki badan hakaleng kaniga highway mo kibon gi highway kibon ru kumbangi ong kini ki female sex worker mo tikinir gi bapli kadai kawai kum kalat jing kamai mo bon na ki gidai gi ba dok bon na ki ba shai konrei bon na preng jo kiru long kimdan gi bai la jing kamai mo te kumta haba kidan kamban pendap ya yang kesem lada ki dan tang marwai man kamai ki bon lada ki dan bon ki kon ki bon ki jing bagi gando te kani ka wei ka kam ko mongong na ka kam demet mo ko bangi ong ten kasi te kani ka ladai ka wei ka lad yaki bagin yo ban kershan ya yang sem ke te kum kita ki driver ro na kata ka jing jangai na yang na sem na lock na teng kangat kata ka jing pensoi dai ka jing shisha long ki mod hi ban le kum ta tang balong kata ka shong ha ka situation ka shong ha kata ka kam ba ki tre ka bate la kam bar halong kalong ha ka jing long breu mo ngim la ban la ina kata chisi ni la ban bakla te kani ka penlong ki kan bakin ha pa ka kam mo te kumbangi ihi kumbangi ong ha program jong hi ngidon kita ki bridge population mo bridge population kumot ki breu ki ba betin lenti lani ki ba yalam lenti kumbalong kum ka jing ken kan na ka wei ka jaka sha ka wei ka jaka kumba haki por ba man shwangi i bagini ki kani ka HIV ka bon haki ki breu bagi ki high risk group mo ki high risk group umur kita ki breu ki ba ki la bet ban yo ya kani ka jingpang namar ba ka to ka risk behavior jong ki mo ki la bandai kini ki ba injecting drugs ki la bandai kini ki ba ki female sex workers nang tangidan kita ki ba ong lagi ba shong khasan rang prasan rang gitu ki male having sex with male nang ta kidan pada kini ki bangi ong kitu ki transgender kini berok ngi ong kini ki high risk group te kini ki high risk group te komor kini ki HIV hagi por ba masya ka don ka concentrate hang to ka bon ba te kini ki driver bat namar ba long ki interact bat ki ha ta ki jing yai lanti jong ki mo
ndai beriki da kwa khanang ro tang jing ya ti jong ki ha jing sha influencer jing ja jing di kumta mo jing di kiat jing di bia te kumta shule ngat shule hap shi sen to khat kumta te ha ba ki lek pade da ki la yo na mana pedeng jong ki por men shwa bon ki preu kim shim ngi ga prevention mo ti bon sen ngi nda ki ya hap kurim ki penan kam dak ki kondom te le sen na pedeng kita ki ba ma ong pi ki high risk group le se ki don ki ba ki don kan jing pang HIV namar ki por men shwa ki preu kim da tip than ya kan ga jing pang HIV mentah ki la kam tip bala kataro na bangi khen overall kadang duna ba kam tam chaki no hondong mo te ha jing bom tip ya hap kurim bat kita te enda kala lek phasha yeng pade lek phasha yeng te idon ni lok mo te ra adon ni lok ta la ya hap kurim bari lok te la da pun kon te mo iti kon roi ngat ken ha to ko jing pang namar balai itu ilok rim tip to lok ro ha jing bom tip mo ka dei ha jing bom tip ken renda ke la tip tu lok la sim prevention long la sim jing da mo ban nam ngat sai kon mono bakwa api ban ai jing pang e lok le jong e be ba thon mono bakwa ban ai jing pang ya ki kon mo ndan bakwa mono simik te ki la jing da bat kumju ro le si la da la tip ro dei ulok le ne ka lok teng teng long ki tieng te ban ni tho ban ong ha ulok ro nga ngadon jing pang HIV naman ra atip kum tu ulok un sadom un sa sho iki katar ga ki ka daw nakata ka daw katar ga bojing e ti la da ka lok ro ka dan jing pang HIV te kumat ulok ro ka jing bom tu u ya bit ti kan ni ga long kanang beteng kanang pur keleng kamot naka kemi ki kun mo nai kun wei shai wei pari kun plus kata ka jing bom tip jong kiru baki dan kum gini ki jaka tes mo ban tes je ladi kana ben tip ya kata ka status ka bangi ong rangi tip ya ka status la tip bangi dan ya kana ki jing pang ngin tes ngin confirm balada don kata ka jing pang ngin di kita wai ken Raibon na kini pada latip kum tu nak kata kajing tieng mo bagadan kata kajing nyauben kajing iben nei tina kata ka dauru kumot kinam lekin bantes dan di ban shim ki dawai ban dai tang na kata ka bangyong kata ka stigma ka discrimination ki tieng kata ka daw kim lek ban shim dawai la ni ban di dawai kidan pada ki bom ngaju mo ki bom ki bom oh kam dai ke HIV rei ki pediang ya kata ka status la jang lane kidan ki ba kim kwa airo ban di dawai namar ki kwa ban shim da ki dawai kerja doktor lah liktin pio sui habis dia berkini ni mama musuh kam kacang tekai ka rule song ka max pada habis dia berkini kenapa ban penla iki bikin kam long free dan bikin yo lah kata bikin le yem dan bikin yo itu ka shooting dia kumbang ong hi phi hi kumbang i ba kani ka HIV ka dan bon hang ni ka diga ka chance ba kani ka jingpang ka yo ka sapriang ti menta kamot nakaliang jongiru ngidon ki higher authority gan la mangi kumbagi la pan sngo menne ya ka jing e jongki mangi rungin ye shong ngin dan chok committee hapadeng jongi nang ta mangi bada nang ne ngin ra sha jrong gan kidon ke authority ngin hapan ngidon ka join working groups gan mo ngidon ka join working groups hang ta ke ngin batai ngin penshai ki ni jing e kanang bolong kan poi ken kita ka solution kan poi ken kita ka pangaong bangila ban solve ya problem kan mo ada kata hi isu tu bakani ke isu kala khamlong ai silong khanang bangi nang la susu ban kham ban penduna ni nong pinkiu tu kalau dei ka por pi pin tho sa government le kan direct ka government kan direct ni company le baru no ba ai committee bakadei ke bendeng kata sudi nam da jugi video nang ban fi ban kam ha ban lectures le ne alis tu kila ban poyen ha talong sin sitio bila ban poyen me ha ban kam atu kam jumpa em nakaliang jongi tingin hapsong sa daga meeting piba hapsong sa daga meeting natangin ra sa higher authority daga taka join working groups haka baki beki department rukin dan lang bat haka taka por kan sawan ka solution ya menta hingan namla man comment se ya phi bangan ong bangan le kumta ndai ka kam jonga menta ka long bangin khot ya ka inter department ka taka join working groups committee meeting kana mahang ta ke ni laban ai ke ni issue ni laban batai te ka shong pada haka committee kumno ka recommend agenda mukre yo itu research ni kai kadau tu kadau hantu te kadai ba namar bakim paddadan ka jingtip ka betikna shaphang HIV kumno yo ban room show medu shaka medu briu kimtip ru hai bakin let ban test kimtip ru ban kumno ban di dawai namar kumbangi tip mentahi mdan briu bayat tang nau knyang jingpang HIV namar knyang jingpang HIV upendunai taka body resistance mo kita gi sipai gi ba yada ga jingpang u attack e gitu
pendunai gitu pendobor gitu giba ya dai ke jingpang jongi ken tela da ubun knyang jingpang hakamet jong brio tumur tu brio boyo itu knyang jingpang HIV tumur ketu ke jingya da hakamet kala duna kamdan show na kata kada tu brio boyo itu knyang jingpang la daum di dawai te kamon boro hot ke jingpang tu brio la bani ka bakam botse sine ngi i ba ki brio ki ba dan jingpang HIV ki up dai na jingpang TV nangta ada ubrio bayong kle na new occasion na dai bere budan jingpang HIV kutukan nong bejur ha mangi lada klem di dawai ringi laban koit no da bayong kle mo mala lada budan injection pi habi bandi dawai ndai te kadai kata hi ka ba pelong ya kibrio ba dan new jingpang HIV bakin telot bor ken mar ba kata ka bor ya dan namet la jong kim dan shote ki la tan bor ndai lada gidi hi ya dawai ART uniu kanyang jingpang walau dan hakamet dari undu bor gen unum kakon unum multiply na kata ka dau tu breu ulong baju bahasa jo bakalan ulong normal ko belong kebaikan ki baknang dala bani dai kajing ketu jonga kapanengkong kalong ba kumba man hakane bani la launch ya to ka intensified IEC kabang la launch ha state bakala roll out habro khanar ko legi district kalong baki breu kin wan sakmat kin shim ya kata kajing batai kajing pensyai ban yo ay kata kajing tibba bania kan u e to kanya jing pang kumlu yo ban rong sakamet jong breu baladaw yo asa ban rong sakamet jong breu ki e kin takilat jing ada dang don la ne amat semar dei ban tip syai kan ada hoy la tip mentala yo kanya jing pang sia e ngin let ni dei ban let sia ART ki e kita ki dawai kumnu ngi dawai dei ban tip ha kan na do bas dang khnang ba nada pisung tho hi ya kan ke jingpang kamat pinne kan to ke jing di dawai dari pinne to ke jing di dawai te kaman ngin ong ba pila yo ay taka viral suppression na ne ba uto virus usha nyon kan long don bor dan source andre kita su sange itu dawai ndai uto knya jingpang u ke imbyang u im hi tang balong utulon bor kan ndai kita su sange ini dawai ati uni knya jingpang u nang klan bor nang tau usdang man kakon usdang man por habro ko gamen te jing kan tu jonga hi ki brio ko lang bakin wan sakman kin tip ya ka status la jong lada ki tip baki dai baki dan yo new jingpang kamot kin di dawai balada kim dan lada ki dan kata ka risk behavior dan ni kata ka mo ka risk behavior kano kata ka jing im ka ba pidan ti lada pidan pum kata ke ban shim ka jing ya da ke namar ka dai tang ka jing ya da ke bangi tip baro kha hi prevention is better than cure kadai tang kata hi ban yada yalade rapi yada yalade kumut piada ya ke be beton piada ya ilok ya ulok nang ta ya ki kun kadai tang kata hi ke jing karpa jonga ya ke basngap ini ke channel ba kin song tho kin shim ya ke jing batai gen balada ba yu kin wan shakmat ba kin test na ba kin tip ya status